Kublai phi baro sa sisin pat na kadur darshan ke Shillong hakane ka janmit ngi pdiang subhai phi shakane ka program Doctor Speak nani ki doktor ki kren hoi kane ka program ka bayadai bat ka koi ka khya bat menda ka sngi ngi don manya kren hoi ba kane ka phanghi ka bangidang don hapdeng ka jingele mentaru bat kane ka phang menta ka sngi ka long shaphang ka jing aitika ka jing aitika banyada na u covid khat khandai Baroi kidan kiding pengkiang bat kilat ban yelek persat ni ban job. Te kiban yeshim benta hagani gajing yakran gajungi menta ka janmien ide Dr. P.E. Hadia ibalong i block medical officer junga mairang block. Bat kumjuru i Dr. Wanheki Sutanga ibalong i specialist in tropical medicine. Naga office junga district medical health officer West Khasi Hills. Tinga pediang sobhai yebhi Dr. Hadia ba i Dr. Sutanga syakani ka program. Tiho oi kumba ngalaong menaka por sa kapor lengba kani ka rinsan ka jongi nang nina po dudashan ka Shillong yo ban sam ya ka jing tip shi kibriu mo lengba ki jing ya kren je flu jing mut alor ki phang ki ba pher ki be dei bat ka kot ka khya te menta ka sngi habang ipai cha phang kani ka vaccine mo covid khat khandai vaccination lani ka ta ka jing aitika te Dr. Hadia Lesin ngongan phasha shapi ban batai khandiat cha phang Kai kenika vaksin lani mo kai kenika taka ketika. Kulit sibun kong ya kenika jingkeli ke jopi. Ti kani ketika kedai kabagila ai ya ubriu ya kebriu bakin pen krek lupa ya kata ka met jongi mo komno banyak lek persa ya uni uknyang jumpang COVID-19. Ti habangila ai kani ketika kamu met jongi karapan krek bar karapan mi ya kita ki antibody sani ki sipai kumbangi ong mo bakin lek persa ya unu uknyang jumpang kam tam ya ketuka kami okey bukan ni vaksin jong COVID-19 kamu unyalek persya yang nyuknyang cingpang COVID-19 ba undum yo ban rung hakam bet ka jongi ti kamu dadangi layo ikani tika kamu kelala banyada kan yangi na unyuknyang cingpang piong la ba undum yo ban rung wala ula rung ru ba undum la ban ban lada kumnu lada warung kamu hadien bangi layo ketika ki dang don mu ki bayo ya unyuknyang cingpang Henry kan long no ka bardu ka penduna ya ka jingjur ya kan nika jingpang ha brio ni ka brio kamu kenum don syuk kitu ki simptom ni ki dak kishin ki bapen juri hado kata-kata ba ki haban poi hospital ni ki hapo hidu ki ICU ki la don ki brio ki ba sudon malu-mala padon ki brio sudon tang jingpang ini dak kishin iba malu-mala ki ba ki la tang ban song hayen home isolation kim dan kam hidu bandar sudu hospital te komplesi bon Dr. Hadia Dr. Sutanga Te habang ipet yang nika vaksin mo kibriu la sikin gen ong balai la dalong kumta balai mchudi du dawai balai bahap ai dak nika vaksin te ka jeng ya pher ka jeng trekam jong vaksin bat ha ka ba da ka ba shudi ti ki we dawai komplesi bun kong ite jingkli jong pi hoi une vaksin la national pa na bentau jong ne COVID-19 so une vaksin un penmi gen kita sipai dan neki antibodies ki ong ban Yada ban prevent jika jing attack jong nuno virus kam tamu ni COVID-19 te sngu ba ong ba prevention is better than care okay ka jing yada khambha ban jika ka ba sumar andala yuk tau jingpang te uniu COVID-19 hadu menta ngimpat don ki dawai ban sumari ta kadau ki scientist jongi ki scientist na keleng ka perthai kila prepare lengba ka pulei jongki ba pher ki study kila deple gi face ki don lai gi face kila dep pulei uni vaksin kila dep complete gi face te kila long ban use jo new vaksin te tagadau na marba hadu menta gi padon gi dawai ban sumari te tagadau ngide ban ai da ka vaksin yung new covid khanai te habang ipai pa chapang uni covid vaccine hadu kat nu ke jing trekam ke jing hatu pilat la don em ki jing tho la ni ki data man pen ya ka jing trekam bat ke jing long larkam jong ni covid vaccine kan hoi kat kum ga study jong ki scientist ngi la lab ba uni vaksin ula trekam hadu nadu nyeu peu hadu khandai peu persen ban ula ban yada ya unu ba yo jing pang ni covid hadu ka ong efficacy mo ula banyada hadu new peu hadu kandai peu persen ubriu ubashim ya both the doses baru arti lagi dos kalau do complete kata tu ula banyo new peu hadu kandai peu persen ka jingita
De Dr. Hadi ang ipet mentala la nang ya chat ya kani ka jing ai ya kani ka tika. Bat ngi iba ki ai de ki face mdai. Ki ai de ki face bat mentala se karang ya tang kani ka jing ai tika ya ka baning kong. De se kani ka first dose mdai. De fi I kumno kani ka jing trekam jong kani ka tika kan hatu marsen ai kata ka first dose hatu kala trekam ne simpor ka nusngi bakan trekam ha kamet ka jong ubrio. Ti kani ka jing ai kani ka jing tika bat ka jing trekam jong kani ketika kan long la kumno an nilai tiyo hadin ba kilayo yaki atliki injection kamut pihak ban yo ya baru atliki dos ya kani ketika ti hadin ba kilayo ikini ti kamut ka jing ada kan long hadin ka ar ni lai tiyo kan simpor ba pinyo ka jing ada Pilapan batayangi kini doktor balai badan kam atliki dos balai batang kawai kampat biang hakando kadur. Kani kalong kum ka jingwat jong ki scientist mo bang idon kam kan ba how dia bang la ka first dose kampat develop kata ka immunity how brio hadu kata persen kum ba ong nyopo hadu kandai persen bahkan nyada kan tinggi don kaman ai sa ka second dose kamut bang nyo ya kata ka jing yada ka ba hadu nyopo ne hadu kandai 4%. Te komba pila ong kata ka nyopo hadu kandai 4%. Kamut namar ki brio hi kis kong thu bakla bat ki ong ba sisin bala yo ya ka tika kilas musngan ba ki ong ba la ya davet no covid ngam yo covid shu te la sipin pinsha ya kata khnia doktor hoi kumba bangi mo ki experience kamta mangi betre ki nong kondong dei kadon be kata ka jingas thu bakla ba sisin mangila ayo new tika kamut ngim yo shu uni khnya jimpang ti kumba ki layo I hiru ba hadien don ki balayo ya ki adus jong kan ya ketika ru kidang yo Tika ni kalong ka penbu ka jingkeli kan ya kipat ba mo kumno habang ila aya kanitika ngidang yo Henry nadu bangi sedang ban aya kanitika kumbang ila sedang syari ki awareness program ki jinglet ya lang keleng mo ban aya ka jing hikai ban aya ka jing tip iki ngilap pensai ba kan ni ka tika kam dei ka ba ay 100% ka protection ya kan ni ka jingpang covid-19 Henry lada ngila yo ka ni ketika lada kumno pila yo ya ka first dose bat ka second dose kamut kala lada kumno piyo ikan kajing pangru kila kajing pang jom kombang ong ning kong mene wakan duna kata kajing jur mo ka ega bangiti yang kalong ya kajing jur kajing pang hena lada kiyo ba kenaru da sulong asymptomatic da kamdon kinu ki dakishen ki bapau lani ke sulong kidon tang kitu ki shit ki biong kri malu mala ki bangila ban handle tang hakijing home isolation lani ngi bangila taman handle kum haki PEC mo kum mangi hanong kendong ti kata di ka ba kala irap palat ti kata ka jing pensilori ki beri baro bakin wan ban ai kanang bakin laj kata ka jing jor jong kanika jing pang maka tahi ka concern ni kata hi ka jing kuslai jong ki nong sumar ba lada ka jor ban kom ban sumar ting ting hab na po nong kendong hab ha social long ti ka long ka ba e ken ina ta ka daw lada ka lairap ing hidu nyu pho hudu khandai 4% ba kan nyada te komot ka dong ka i ka ba sngodon kam ken ba ni ken tu hi ken ki bakin wan sakmar ban ai kan ketika Te doktor sutengah haba kumta ka ai kata nyopo hadu kumba khnai 4% kata ka jingeda. Te uni ubrio po balayo ya ka vaksin hatu udang penbit ne udang la ne ban pen sapriang. Ya uni o virus pat shakiwe pat. Let's say shakiwe pat ki balayo hi ka vaksin ne shakiwe ibom pat shim ya ka vaksin. Oi. Ta subu ba menta ubrio layo ubrio ne ka brio layo ya ne ka tika baru ardos mo. Ta onda kila yo corona kila yo infected tang kila ban yo infected ngam ong ra ba kimla ban yo isu kila ban yo tang ba kum ong doktor diam ta ka severity le ne ka jingjor jong niu kila duna ta onda duduna na marba ula don lupa kita sipai kita ande bedis ban attack gitu gi virus ta ka viral load how to brio la duna gin ta ka ban spring le ban spread to way pat u brio la kam duna la duna ma ta ka daw ngidon kam ban lada ha community ne state jongi lada don kumba nyopel le prapel persen gi ba balayo vaksin baru arteli kita gi injection kalong kala save ke nyangi baro namar kenega change kenega injury jongga jing spring jong niu virus kala tukut no ada prapil persen lagi kinong song jongi kala yo niu vaksin gi gede kata Amalong udang la kin ban sapriang udang la tang ba ke severity pat laduna mjur su kumba mjur su kumbo tu briu ba 4 yo tang kawe ke doso
ngi bela tre nong kedong kemudian ong doktor dia ngilayo I ba kini ki brio ha sengi station nong steng ngila don hadu apa wes kasihil ngila don kumba khalai ngut ki bayam ta na peding kita khalai ngut ki bayam ta tangu we bayo ka fast dose utaru yo fast dose ta kita khalar ngut tang ci dose ki pat yo vaksin ta galong karata jong kiru kim ta he hadu kata galong don ki ba sau pheu don ki liposan lipo ar ta kata bai ki ki pat yo ga tang don gitu ki bala yo vaksin ru yo adus ka jing kata jong ki khamduna ka sulong kumba yong kli mulum mala tang kumta so ula mas spring tang ba ka severity jong u kala khamduna gi te Dr. Hadiah ha baya keren pak namar juong gi doktor kim ong hi ba ka dawai ni kanu dawai ni ketika ni kan long janai 100% te ki she don bai kita ki side effects ani gi jing kata te ki brio hi ki ba menta kilong concern nani ki perkhat ba kata ba kai ke jing kata ka ba mi na kan ga jing ai ketika let's say ketika ta ka wai ka ba pencapting gi bubun te pila ban batai khendiat chapang gini jing kata la ni ki effects mo side effects ki kalong kum ni mo hawadin bangila yo ikanitika kum bangila ong mo kindon kita ki EFI bangi ong ki adverse event following immunization kani kam de tang ha ka COVID-19 kadi ham ro hi ki routine immunization ro mo ki kitika ki bangi ai ki khalung te gani ka kata ki adverse event kita ki bakin kum fi ong ki side effect mo kinlong ki balong ki badun ki ba minor kamot ki ba malu mala bat ki balong temporary kamot ki bamde ki basak sak junom mo ti na kata kadaw ha kapor bangi ai ketika ngila ong yaki bakin syong kumba siteng kenta bangin syong ha ka observation room ngila pun kre bakin syong siteng kenta khanang bangin pet yaki daki don kinu ki dakishin ki ba hadir bakla yo ikan ketika mo baki pau henry kita ki bang ong fi ki balong ki ba malu mala bat ki ban tang support ki la ban long tang kumba hadir bakla yo ikan ketika kinta la lei sayeng kum to jan met kila ban sngo don jing shet khendian don ki ba sngo sukrian don ki ba ong pasok tha kamet ba don ki ba ong sngo tolot ba don ki ba so sho sam thia ti tang kini khendiat ki kita ki ba kila ban ma dan ban experience hadin wa kila yo ikan ketika hende kini kilong ki ba malu mala ki ba tang sisngi asngi makihi kumbang iru ngila ya keren ki brio ki ong ba Malaysia ting mo sisngi asngi kala sob slide dan kala jahi tikini ki ibaro ke ki ba pin khuslai kabut kadi ke jing trikam jong kadawai ti kabala ke ban pelong ki be kenyo jing shit bat kum ju nuksa mo kum yaki kelung ru ha gamet jong ki ban form kat antibodies ban attack ya ban prevent ti kum yaki kelung ru bengi ai kini ki immunization ru don ki kelung ki be yo jing shit madan ki ba kelung ki ba milai ti ki milai hamtam ngi anak kondong kila experience kila so tho bahaya kata ti kemende kin ban shapting nya kita magini kilong ki ba malu mala bat ki ban ya tang sisngi arsingi kemende ki ban ong wakin sa do ha kamet jong brio ti kemende ban shapting namar ba ngiru ngira ready la don kinu ki jingja ki sosi ngiru ngira ready ken hapo ka session sai ke jongi ti ba kum ju ru kum bang la I menta hapo wes kasi jongi kum sau ku khandai jatam I ngila ai vaccination ti hadu mentang empat don inu kinu kita ki jingja ki ba ong ba ki stom ki brio ken jur lani kenja kan jing sosi na kan ka jing anjeng tingi so thu ba kalong ka ba safe hadu kata bar kum bangi hiru ki doktor ning kong do mo ngila sedang sanangi mangi dungi so thu ba kadai ka bayarap bar ka beta ti hadir mang dia injection ngarung so thu dia kawan kata confident hangi bang ya so slur bantur sakhmat bani pe ki nongpang namang la so thu bang ya yo kata ka jing ada ti kum mangi baro ki doktor ki batri ki hel department ngelawan sakhmat ti kum juru ngi so thu kan ba hadu mentang gem don kono ka jing pher ha ka met jong ni ti ngi so thu ba kali ketika ka long sisa ka bayarap bar kali tang kan hi kalat ka bangela sisa banya le persayo ni uknya jing pang le ya ni ka khalam taka mut kibrio ki kimde macam tiang hoi mentai ke pila jer kita ki side effects ni ki jing ta ki ba marsenyo ketika te ka ai ka ba kibrio ki mo ngi ngoi jing kran chana sharum ki ong kadon ka we ka jing ong ba o pinda atika pinum yo khun shu kanon ka jing ta kata la long ka ba jalan ba long term effects te ngam tip I doktor sutnga pila pinchai hello kata hoi ta halor kata ngiru be tre hal dipan mena ngi osngeu hai mai kata ba da shimmune vaksin ngi yo khun kani kamde ka first time bangi lap kum gini gijing gin hau tika hau por ba dang mi thamai uniu polio vaksin kita ro ki ong ba udwai penduk khun ki beriu kim tre ban sim ha ka por dang stang gin
hadin andala ngila ai awareness ngila yaj kamar ketika hang ta kila sedang ban accept kin ban pediang te kum jur yo ne une ru ki ongum ta kam don ke jing de bat kata ban yo kon ju une tika namar ba beleng ongum ta beleng anu ongum ta namar ba ki scientist ki kila dep pulei bah ni kila dep pulei bini kila dep study kata kam don keno kata hadu menta gin ujing jie kata te ki briu kim de ban chu sngap moi ko khobor ham saya bawan nang ni nang te ada ki kwa ban tip mi ka ba khambnia ki to ginong kendong ki to ba syong sha kendong shrot kila ban kontak ki NM ki Asha le ni doctors ki badan hajan jongki lane kinu ki badan cha ru ki de ban lek naga site ke ba tikna gin de ban shu sngap ke khobor ham saya te kam don kata ga jing de ba kata ga ban du khun minum yo khun shu la de shim ni vaksin kolong safe nomor komentar ba social media mo ka majur bahas ki brio ki yo ya ki jingtip te babun na kini ki om ba kita ki misinformation la ni ki jingtip ki bom day te hak ba kumta kinu ki la ki brio ki ba kwa man la ki fact checks la ni kita ki khubor ki ba shisha te hakanu ka dur hakanu ka rukom na bakum kini ki jing arta tien jung ki brio hakanu ka dur hakanu ka rukom ba ki pat ba kinyo access la ni kinyo ban let che kita ki jaka ki ban yo ya kani ka khubor ka ba shisha la ni mo ka jingtip ka ba shisha kan ta kumba ong pimentan ka kini ki khubor ba shisha hi kumba ong pimentan ki bersak senong kendong kila ban yo na ki doctors li nos okey kini bersak kam jeso kila ban kedon ka website jungi ka NHM Mekalia NHM.nic.in kila ban yo ya kata nang ta kila ban yo na ka Health and Family Welfare Ministry of Health and Family Welfare nang ta kidon ki official site na Facebook na Facebook jong NHM bat ki Instagram lo kidon na NHM kini kide ki site bala ban shania gin nde ba shu shim nang tu nang ne kide ki Markum jur mo ban shu pen at ya ka ba ila ong doktor setengah hapo kini ki district jongi haman la ki blok ngila don ya kani ka blok war room te kani ka blok war room ka trikam kom arpusau kenta mo baru arpusau kenta kamut kila ban ki don ki helpline number ki phone number ki ba kila ban phone te ha ki tu ki phone number mangi sino kendong mo ki mlak thare ban yu ki internet ikila ban su phone ha ki tu ki helpline number te ha kani ka blok room kamut kila ban yo kino ki jingtip ka baki ki sudon kam la kade haka jing aitika lani hakade haginu kinu kiliang ki jingtip baki kwa ban khambania alani ban tikna kila ban phone ha unu helpline number ki bala ai haman la ki block ko mangi hamairang kade hamairang block ka block war room tingila bu itu ki number afsau kenta kila don ki staff yang tu ki team ki ba la ban receive ki call jongki ti hakani ka block war room kala arab shibun nama don ko mangi hanong kendong don ki bala shong home isolation hadin lai sausngi ki shitom tiki phone yo tu block war room ki ong bakila so shitom nang tu ki divert ya ka call mangarong adon ha ka tu ka team maginya keren bangi ki doktor tingila asngot ya ki kes baki long komno lagi don kam ban ram sho hospital ngila pen arrange ki ga 108 lani ga no ko ambulance hasnong ti klong kay rap haken hakani ka block war room bakin yo ki jing tip la kalong hakano kono kaliang kam dai tanya ketika hendai la don ki bapang ki basitom komno bakin poi ki hospital na ki kali bakin yo lani bakila ban pen saya kita kijing sengok artatin jongki ban kali baladangi ai kani ketika ke ban long laki kwa ban tip bania bar kumju ru ha ki jaka bani ai tika ha tu blog room ki information kila download baro ha ke ki jaka ki session hasnong hatha jongki mamentang alit ha do hasnong hatha jongki ban ai kani ketika te kamut kila ban phone uni number bar ki jo ya ka jeng tip ka bania bar ka batik na te hadin bala ai kani ka tika doktor ka first dose ba ka second dose te hadu Doktor Sutengah pula menjawab kan ni haduk kat nu pat kata ke jingnya dah long ya ka duration ya ka por kan haduk kat nu ke jing jalan ka por bahkan ni ketika kalau mana ke jingnya dah ya ubri pula yo ya baru atli ki dos okey ta hadu mentahi ki saintis ki empat lab ba uni vaksin ba especially Covishield bengiyo chane mo ki empat lab ba hadu kat nu benai du kanu sngi un nyada yangi ma ta menta kani ka kajing study hadu kanu ke kadang yai sai khmat ta kermen skem ba hadin ka to kani por kin sala hi ban pensyai ngi ba uni vaksin ulong uyada yangi kata benai ni kata sdem hadu menta ka kimpat don data ra ha ba ide bat kani
Kani kamut kata mentah ka jing ai kani ka tika mentah ka long bet haka emergency mode kan Emergency mode, kan long ba kadon kani ka emergency bat don kam ban yada Banyada. bat kom ba phila ong ba phi i ba kini ki bla yo ya baro atli ki dos kala penhiar sikat de ya kata ka jing jur jong kani ka jong kani ka jing Nung baga experience jong iru feel ngila yo igen ba kitu gibri ko bla yo bod boro artili gini ki injection kila duna pa mut la yo no covid em kilong ga symptom la duna kila min kom belong biyong kli ba kum to kam da jur than de kede kumta ngila yo i ke jing per kum ba ong pi mene wat kitu bayap ru hadu khat arngut ki klem yo tang we ketika tangi we be yo tang first dose ka taro te kemut ke ka sibun ke yarap ke ni ketika Te sepang gini ki beri upat ki badon ye kini ki jingpang ki we ki jingpang pat mau kita ki comorbidity te hato ki long em banyo ya ketika bat mo ka hadu kat nu ke jingya dana ke benta juki ka kam dunane ka de hikum ju ne kita ki percentage ki bapi ong kan Te kani na benta kini ki comorbid lani ginu ki beri badan bat ki jingpang dei. Te kani ketika li ngida ningkong du li ngida ai ningkong so yaki. Kam tam ni kitu ki badan ni ki jingpang ki jingpang kanser ni ki jingpang TB ki jingpang kelai ki jingpang sini nani ki baki BP mo kita ki brong common bahan dei ki jingpang. Ti ya kumi kini le ngi ai knang nama bale kambet immunity jongki ka kham duna banyak le persa. Pat kilong ke bakaloi ken ban yo yo ni khanyang jingpang. Kena takadaw ya ki le kham tam mi pensulur bakin wan sakhmat nama bun ki ba artatin ki ong ba kumnungin ai mangidon jingpang. Teng ong wat ko slai nama ya kitu ki badan jingpang hi ya kitu kham tam mi ai. Nama bale bakadon kam bakamet jongki ka trot. Mangidon kam ban khanya ki immunity jongki khana mo kila banyak le persa yo ni khanyang jingpang. to sa gawe ya kitu gibri em ke ba piong ki badon comorbidities gitu shwa bangin ayu ni vaksin ru ngi hap test jai ki ken ki de banlong symptom free ken kim de bandon kono ke dak kesin jong u corona jong u covid la da mlong roban ai por bau dang aktif ken covid dang don covid ta onda la da kham jamuta sa ai ken ngi de ban test la da ki don ki dak kesin mlong roban ai ngi de ban test wai ki la de ba mlong free nu ta covid tengila ban ayo ni vaksin Te doktor hamangi ong ya ketika vaksin kata kamut ka vaksin hi kalong ka kani mo kata ketika la ni ka dawai ada ka balong bet kerpang na ka benta utu u khnyang jingpang bala thau na ka benta tu ka vaksin ne ko menta yu vaksin mo ki ba ngi ai ki routine immunization ka ya da kerpang nam tas bu measles ne mo kim ta ter bat kani ka vaksin ka ba thau menta for covid vaksin nu kalong bet kerpang bet ban ya da ya u covid khat khandai te menta phi ong makini ki badon comorbidity lani ki badon ki general weakness mo kata ka general immunity jong ki balong weak hatu kata ka ban a ya kata ka ya kani ketika pat te sense bakalong specific te hat hakanu ko rukam pat kan trikam na ka menta ka general immunity ki jong ki ba ken nyadai ki we ki jingpang pan ya si doktor su tengah pila ban pensyai kata kan dia kumba ngila tip yam kini ki brio ki badon comorbidities em ka immune system jong ki lene ka bor jong ki kala telot pha okay kala telot te leng ba ni vaksin am ni vaksin upang klan ni immune system jong ki immunity jong ki ondang la ayu ni vaksin nang ta kilong ki pengki thia ye gini ki sel jong ki ki sel jong ki pengki thia ki ban pemi ya kita ki antibodies ki sipai ki pulet ban yada nang ta ke hakta kor kom ga immune system joki kadang klan jeng te unu khamta especially unu no covid la wan la ban tang ba la ban kata jur hai ki gen agane kor kom ka ki kini ki brio beran comorbid ki de ban bam ha ki bam ro long nutritious diet de ban even ki long ban long hydrate di sibun ki de ban exercise mulu mala pemde ban ong ban le heavy exercise ki de ban le mulu mala ban klan gemet ka phat jong ki kata de ga dan kam pha kumi ki brio dok beli sibun doktor sutengah terje pensyai jong pi te doktor hadia manu pat ki brio ki bomlong ban shim ya ka vaksin la si kanu ka kategori la ni ki mo ki brio ki bomlong ban shim Aduh mentahi barok hi ki balong ki balak ban abi kan ke vaksin lai tang gitu ki ba armet.
bat kum juru kinu don allergy history kinu ki vaksin men shwa bagi ai Henry like nang ta te baru hi gila ban ai kan ka vaksin Kiba khat pras nem Kat cenderung prasjong haduk komod mentah. gila la ban ai kan vaksin like tang ki ba armet bat kita ki ban allergy history kinu ki vaksin bagi la ai men shwa Te syapang gadi ka allergy namar ba ngirang ya sengo mener ha kan news confirm one official death namar ba hadian ma ai ka vaksin ba yo ka allergy ka bajur. Te ha ba yadai bat kan ka allergy te kumno ki beriu kin tip la shabakin shimnya ka vaksin la ka met jumki kilong allergic na em ya kata ka tika men suang sengo ba ki sit test sunde kin diat kum tu la ka met ka pediang na kam pediang tip mentang athrai umla ban le kata ni ngam tip ha kanu ka dukom ki pinyal la se doktor khila pen chai kata khian Pemo itu ki inject bangi ong bangi test shwa ban ai dei ki dei ki antibiotics. Antibiotics. Itu ngi sile skin test shwa ban ai lada don nu ibala balong allergy ya tu injection ani ya tu antibiotics. Henry ha uni vaksin ngim na ban le ya kata ho. Hila ben tip tang ba subu Tang lagi kila lagi eye don. history ho. Lagi don history Dan history allergy. baki long allergy. Sapang ge bam ge di dan sapang nu dawai previously menchua datang kata hingila ban egi. Henry bangen ong spesifik bangen tip nei ban pe yu di ong ba pilong allergy kata ne kan ngin mun na ban ong lupa. Ngim la ban tip ila la kamet hingu la jong ki beri mo ki don la ka jong. Te tang ki tu hi ki bang sikli pidan history ne em wa pidan allergy ya kinu ki injection ya kinu ki dawai te tang ki tu kan yang komot ngila ban sengot ho la ne ban perkhat. Henry bangen su ong gum tu ba la ban yo allergy ya kata ngim la ban batai. Namar long kani kala de ka mass vaccination campaign te ki beriuru ki babon hi na padang jungki la se ki bom padjo tika menuru te la se ki num tip hi la ka met jungki kalong allergic ne kamlong ne la se kata kim tip te ka ba yadai bat kata hadu menta empat la se mo ban prepare lupa ya kanu kinu ki kendon la ne kinu ki chat ban ong ba kita ki beriu ki belong kum tam ta la se kinlong allergic ya kani ketika hadu namar kadang de ka ba mai tu mo si kampat don ngum kata mo doktor kampat don dei kadon tang kajing pen krek na kaliang ka jongi lada kumba ong allergic komot kala ban ja kata ka major adverse event ka ong ka dikata ka anaphylactic shock ka ngi ong hadangi aya ka dika vaksin lani ya kanu ka vaksin dei kajing pen krek na kaliang jongi haman laki session site lani ki jaka bangi ai inject kina don ya kanika AEFI kit adverse event following immunization kit ti hani ki kit kila don kita ki injection ba ki dawai ki bala banyarap lada don kanu ka jingja jong kata ka allergy lani ka anaphylactic shock. Tina ta kadaw balay bangi phashong siteng kenta. Kadai kita kadaw bangi nyo ban observe ya kata ka anaphylactic shock. Ti kani ka anaphylactic shock kala banja hapo jong kata ka siteng kenta. Tadara ka jaru komot ngila long ready ba staff jungi kila along kila train bah. Kumno ban handle ya kani ngila don upa kita ki inject arteri ki bangi hap ai. Ti kamot gitang su ai kita inject kamot kala yarap kanom don su kanu ka problem lan kanu ka bama kan kamot hak tu kepon ngila de tip lupa ru ya kitu ki dakishin lada kumno don u bril ne ka beri ba ai kan inject ba yo ya kata ka anaphylactic shock ki dakishin ngila de train lupa ki staff ki jongi baro ngila de tip lupa kita kamot ngila ai tu ki inject ti kita ki inject ki datrikam sa ko magic sama fi ai gitu kamot kita ki dakishin paro kan jano bar kanom don kanu no gajing ma kan yo brio te mentang inya phai shok hindiat shaki jingpen bena baki clippings bat hadin kata in se phai biang shaka studio man betang ya kan jing ekran
Nginya Fabian syaka studio o ngidang yadon bat ki doktor bat menta kasngi ngiya kren syapang gajing aitika nang ta ki jing gwe kendu bat kumno banyele persha bat ban job eki. Tingi don ho i doktor Hadia bat i doktor Sutnga bat nginya teng ya kenika jing kren ke jongi menta ka janmit. Te doktor hadu nadu menep la batai bat nganget scam ba kenika jingkeli bangan keli ben ong hatu ka jing ai ya kenika tika covid khat khandai ka long ka basngan ban ai mo namar ba kuma pi lesing la ban keli pi ha kan ka jing kendu jong pi ha ka feel mo ke gi jing ki ba pi kendu lada pi kendu ya kan ka jing long arta tien ga jong ki brio ban shim ya katika kan ti kumangi bangi tri ha po kinong kendom ho gedon ki jing hi haba ro kiliang hi ka jing sudah namar balai kata ka jing sotho jong ki brio ru ki long kurmar ba hadu menta safang jong kanika tika tiba kum ju ru kum ba ki yo song na ki khobor ham saya mo ana lai hujat iba perlong ya kita bakin nget biet bakin perkhat bakla ti kata hi kalong kata kajing perkhat bakla jongki ka bapen artatin ki banwan syahmat ban ai kan ketika ti henry na kalyang ke jongi ki awareness ngiyat syat man ka por mentali le kini kibat ki department ru ngila edon kaling ba ki department ru kinya kias no khtilang na ka ba ni wan syahmat ban yali ai ki awareness hadu ha ki snong iwe snong ibadon ha ka area ka jongi ki bangipen ti ngakermen hiru ba kat banang ya chakmat ki beri kinang song thu nama kila nang yo I dak jong ki khmat hiru ba kat no hajar ki beri kila ai bat kat no hiru kalong ka ba yarap iki nama kumbang isi le ikini ki contact tracing mo iki high risk contact hadin bang yo ya kono ki spa polong positif ti gidon ki yeng ki ba arngut laingut ki ai tika don ki wi ki yeng pat ki ba don pat ki laingut sang bam ai hena dangile high risk contact ikito dangites ikitu ki bela ai tika bon sin kilong negatif. Tiki wi pampar ai tika par kilong positif. Tika ni kadai kada kasin ka bapen pau ken bat maki hiru kiwan syahmat. Hadin bakila yoi bakila sakhi dala dia. Kamut kiwan syahmat ban ai. Tingiru ngi sotho te hadin mangila le kontak tracing ki babun ki kis positif kis ngila yo bun ba. Te dada don hi ki yeng sem ka bala ai ketika kamut ngimjuk ham yo positif kis nang tuni. Te ya ki jeng hi majority ki bang yo positif kis ki dei hi ki bampat ai tang ya ka tang yo ka dos ru jongka ni ketika te hakabaya dei bat kini ki Dr. Sutnga bat ki district bat ki subdivision ha jalla hatu kidan ki jaka ki babyang ban namar ngi sutho ya kini ki tika don kam ban bu ki jaka ki babyang ki jingkrian hatu kilong ki babyang man bu kita ki tika ha jaka ka bakrian oi na man na gawe pagawe ki district ya mapo state jongi ngila don baika costume kila don gini ki ILR mo ta ngila don hadu ha PC level ngila don gini te ngila biang ban kila biang ban ki temperature kala nadu RR hadu pra kumba bu ki vaksin mo ki routine immunization vaksin kitu ngila don lupa gitu ki ILR ban bu gitu ki vaksin syubu mentah ngi ni vaksin ni covid vaksin ngila ai chadu sub center level civilit level ngi chatiru ngila don kini ki vaksin carrier hang tu vaksin ngila don ki ice pack ngila prepare ban maintain je kata temperature mo kata jing shit ka ba R degree hadu pra degree centigrade ngila bu ta ngila biang lot kita don problem ra ha ka ba transport dan ban ra vaksin ngila biang kita ngila long ki ba pengkre ndai tang gini vaksin ya kibe rutin immunization vaksin ru ngila la don kita te kini ki jing pen kre long na kalyang jong ka department mo ban pen biang ya jing don kam jing kibrio te kibrio haba ngitip menta ya kani ka mongi ha maintain ka social distance nang ta haba dang don uni coronavirus bat ki judon ga jing ong ba haba village sha tu ki jaka ba IT karu don kam hi bandang maintain mo ya kani ka social distance ban mdai ban ong banga alit aitika man sosngan ba ngam lele shu myabit shu ndai ban wat badang alit ang ka first dose nga thrai dang hap pikir ba him dai te wat habala dep ai ka first dose ba ka second dose ru doctor dang non kam hi am dang ka mas ndi ban bot ya gitu ki SOP ki bala bo hadin bagi la yo ya ardo saja kanika tikaru kidang don kam hi ban bot ikini ki kendon ki bala bo kata kalong ka jing thong mas ka jing sat iki kiti jong piman ki por bat kum juru banya jingai iwe ni iwe ngim pala ban khencingan ban ong bangin nginyalau no kama sani nginyayat nginya shong ka bamon namar bang ngim pala ban ai tikalut ya baro tina kata kada ban bot ikini ki kendon kadang long ka badon kam bat ngim dei ban khencingan ikan
kamut ban saj iki kiti mat deng iki mas bat banya jengai wi kamut kadang kabran kam hadin baklayo ya ka arsin ru ya kanika tika ardos mah Te hadin ngi mentai ka jing jur phamo ka jing kio ka jing shitom covid ha ka jala ka jing ngi kat tu ba ka jing yap kat tu. Te na du ba roll out ya ka vaccination campaign but ko ma pila ong ka no hajar kila ishim ha ka stage jing. Em khen tang West Kasi sau West kundai Kasi, hajar sau Sau kundai kundai jatam hajar sampai lai pawing ngut bla lepsim hadu menen kasngi Te na du ba roll out ya ka mo ka campaign di jing ai ka tika hatu PUE don em kata ka jing per ha ka jing kio la ni ka jing hiar jong ki briu ki bai yo e ka ni ka jing shitam hatu ka don jing ya dai em halor ka ba hadin bla ai ketika kan la don em ka jing wat bani ai ka ta ne 4 don ki statistik si bakum kita ne Barangin suken bina ka jing yo ki positive case palani ka jing yap jong ki bapang yo inu kyan jing pang kamut ki lab hiru ko halong ka tang ka experience mo mangilap hiru ba kalong kaduna haru kata-kata kam tam ba ong ba kenyap hadin bilayo ka ados jong kanika injection tiba kumju hiru banyo positif lan banyo inu kyan jong pang ru kaduna ba te hadu baki bun ki positif ki si bangi yo hi hakiri ki jongi ki dei bet ki bakam pat aya kanika tika te ngut ngi sungtho hiru kumbanga ong pi bangi ale contact tracing ladangi tes yu ba ladap ai tika kilong negatif ndai yu bakam pat ai tika ki shong ha ka jo ka yeng ru kilong positif Tangamut ban penhiar ya ka search mo ya ka jingkiu jong ni covid khat khendai tamut kat banang la banang ai tika ka jing yada kanang kham jing yada kanang jur bat ka jingkiu jong ka yo ka jing pang lu lesi kanang hiar kumbong ipi meni la baro haga ki state jong yam da new pill percent la ai lu yo ni tika yam kan sahir ha kan sahir pa ka covid nong ngilala ban le persya la da nyu pho ru pra persen ngila ai kan ketika ka bon ngilala ban le persya develop ka herd immunity long ban spring no we bri chu kala ta ka change kala break kala duna ki te mentang yo sngo ya kan ngila yo imo ki ong ya to ka ba wan macam snam ka first wave and then menta kata ka second wave mo kata ka mo ka ba ar but menta ki ong man pun kre ya kata ka ba lai ru ka let's see ka third wave kan one hatu ladakan ni ka third wave kan one but hakan nu ka dur lesi ka jing pen kre lani mo nakaliang jong ka tanat ka kot ka kya kan doktor filan batai dia oi kumba ngia kren du mene ba iki kelung i kena kim padon ka vaksin mah dum ta dan tangki ba khat pras nam sejrong te ka ek bangi pen kre na ka benta ki kena kide ki kimi ki pa gen kide ban long ki responsible gen ki ban ba khli gen ban sumar jel deshwa namar ki bala long eligible nga kide ban ai vaksin gen baro ki kimi ki pa long eligible kide ban ayu neu tika khnang ba kimla chupan sapriang gen ji khun ki kiti jong ki da ji shisha ba wan kata ga third wave nang ta na benta ki khna klung ngi ha district jong ngila prepare ka separate ka jingthia ba karpang ni klung labu tala je kumno ngila long gi baridi gen banyak takil yo neu covid 19 tang ba ka e ba nga karpat menta ki kimi pa mo ba ki de ban ai tika yela de shwa namar ba ki la long eligible mo la long ban ayu tika ki khna ba pli gi pat long ban kim hadu menta hi kim pat don gi study ba ban long ban ayu ki ta gede tang ki kimi pa gi de ban sumar ha ban pending mas gi kuniti ban pensek ti nang ta ban penjengai we kam tam ha ka por par kum ju le ha ki nong kendong ke jongi ba ki kimi pa ke jing meren joki banya le yo li har ru banya lam ba ki khon bakin ba ar ngut banya lam khti ba ban ba sa shadin te ga turu ki kimi pa ke ban sung thu ba kenum ya lam ki kenu ki jaka pat ba lani banya le pet nong pang hajani yang buat hospital ru ki banya lam te ga ni ngakat ki khna mangila banya da ki khlung khna ki jongi ga long kata ba kenum ya lam ki khlung khna shaki jaka pat ba shayo shahat shaki yang ya briu shaki yang khawai lani hanu para marjan para marpaken tetang kata hi kala akan ban kamera ban yada kan yaki te doktor ha ka ba dei pat bat ikini ki briu ki bala dep yo ni u nyang jingpang yo ni u covid 19 bat ki bala yo kot na u te hatu ki kila don em ya kita ki antibodies banyele bat ya ni nyang jingpang lada subu wan rung biang lani ki dang don kam hi ban chim ka vaccine bat lada ki don kam hadin kat no ki dai ban shim hadin ba ki yo ke jingpang
Hoi hadian baki don mo kiba 4 ai mo ya kani ketika tang sido sukim 4 yo kani tika Henry kala yo no ya kani ka Jepang. Ti maki u antibody sula develop akan majungki Henry ki don kamban ai ya kani ketika. Bat kata kalong hadian lai banai. Hadian balai banai baki la yo ya ka jingkot jingkhia na kani ka Jepang kila long kiba la ban ai ya kani ka tika. Kata kamut la ya kata la pensiong nong rim halor ka jingwat bania. Halong ka jingwat bania. Namar ba baleng akli kata namar menepi ong mag yakani ka vaksin ngimpat tip haduk kat nu kan trengkam. Tila da yang ni u natural immunity ka bayo na bayo ibet yo khang jingpang. La ban determine ba kadai lai bana ai telong kumta kan long kat kum ki jingwat bania ti kumta kan kilala ba hadien ba pila long pila sat pila klan na kan ka jingpang hadien lai bana ngila ban aya kan ketika. Namut kalong singa ni ki ban aya ka. Ya ketika. Tigi don pat ki ni ki beliau ki ba hadien ba kila deb yo ya ka first dose ki yo ni kunyang jingpang. Iki bakum kitu pat hatu hadin kat nu hidan kaman simpat ya ka second dose let's say Dr. Sutengah. Hoi ta yigitu ru subu la yo first dose. Ta ki yo covid no mata. Mo. Ki yo covid no mata. Ta ka yigitu ru ki ju hi anda la jam la long recover no ta covid. Lai benai kin hadin ba le recover dia ban simiotika. Kadi lai benai anda recover. Ya kaba mentahi long ngi iba long mo hi hasam lu din blang nashim ya kata tika ka baningkong te menta la ong hadin riu bana ong riu tayo la ni sa tayo te hatu kani ka jing namar ka don ka jing suthu bakla te kani ka jing penjelan naga tika ka baningkong bat ka tika ka ba ar philap an pensai lo kata dia doktor kumbo pe ong ipi mene unde tika dong ka ne research ka dong yai bis khamat em ta kilap ba kat badang dang penjengai ke kap em ke negara between naga nangkong bat baar kata ke efficacy ju kadang kham kiu gin kadang khambun gin ta kadau ba menta kila ke advice ngi ban ai ke gap between naga first ke second dose ke dei profesor sngi gin nang jerong mut dang ke efficacy dang bun gin kat kom ke jinglap jong ki scientist ke dei kumta long day ban ai marjan ne si kan trikam dak mui pat trikam hi tang ba maybe ka dang duna gin dang biang ka dang jerong ka kap ka jing trikam ju dang biang tingi su thu hi ba kane ka ek ba maro situlup jing ka perthai ke dang dei ka ba thamai kadang dei ha ka experiment mode hi moi ek baro te haka ba yadai bat kani gajing pensyai mo lani kini gijing ujon la si doktor ka ba fi3 hafil gajing ujon ni pat ba fi asngo sya phang kani ka vaksin ka ai ki lat lenti ki ba fi khmi lenti lani ki lat jing ni rap ba khnang ban la ban ra ya kani ka awareness ba gajing sothu i pat ba kan sya phang kani ketika ki kalat jing rap i grong kata kali tang ka awareness bangin pen sothu iki namar kumlo ong hi ki khubor ham saya ki lai phujat mo ki ba pen kurma ri ki jimu jing perkhat yoki ti kata hi kada kalong kawai ke bala dakiwan chakmat ban keli lani mangi hingi let ban ai awareness ki kumbang ila le hi hadu mentaru man kasngi man kapuangi ai ka awareness wat ting ting shwa bangin le ai vaksin ru ngira sundan bar vaksin ni ai snam ka awareness program ban pen sotu iki ti kala bangila hi kali tang kata kadi ka jing ai jing tip iki bat ka awareness program iki ka bang la ban pen wan ra iki kan bakai wan ai kan ketika te menta ka ba mangala klip hi meneru ka dai tang syapang kini kijing kelas tat palat uni virus kan mo kala ngi osngau hi na ka ba menchuau tu novel virus ba menchim sna mentang ila osngau se tau delta variant bat kita ki UK variant bat kita ki te hatu kan ni ka vaksin hi kala biang ni ka an em kijing ya da kat tu kan ni na ka benta kini kijing keladur jung ni ki virus kat nang mi kapor kan hoi hak bide ber kajing kala do jong ne virus kini ke vaksin em kala don protection mo kala don ni kala la form kita antibodies again parok kini ki virus kini ki variant jong ki ka don hi ke protection ngimde ba ong ba dan subuk lo kala showe ta kini vaksin trekam ju em der kumta udon hi katuk kini ka protection ban juga ba bam ayam dang la ka ba ai kan don be ka jingeda kini ki variant ba bunjai ki te ka ba yadai bat kini ki jat vaksin i ki don bunjat hala ki jong ki di hala ki jong ki kerteng i india ngi don Covishield bat ko vaksin
Te hakabai ai kini hatu kidai ban ai betang sijat ne kumno ne doktor ya kade ka first dose ba second dose Dr. Hadia. Oh, habai dei pe kumangi hapo state jungi ru mentang irang yo be yo Covishield mo. Te sisian mengilayo ka first dose ada ka inja ka bading kongi ai ru Covishield kamot ka second dose ne ka aru kan dei be do Covishield. Ngem la ban mix ya ba atli ki vaksin. Kamot da fiyo do ko vaksin ru pihap ai be da u ko vaksin. Oo. Tila si pila ban pensya doktor balai ko long kumta. Nama nginum la mau ban mix ya ki arjat kini ki nama ki don lagi jong ki Formula maksudnya lagi jong formula kat kum ki jingwat ki don lagi jong ki rukom man snai ki lagi jong ki jing kum tari kam mo ngim la ban kum ki dawai ngim la ban mix mo arjat la jat haju te kalong kum ta ke ha ba ya katul ka vaksin ka second dose ka de mo ka ju kanang ba ka efficacy tadi ka immunity ka la ban develop kan de langi penyepher ka la ban pen bakala kan Tengi pet yang kum haga rijongi kari India mo ngila don palat si billion khat si 1.3 1.4 billion kibrio te haba ya dai pat kajing penbiang ya kenika vaksin na kabenta ban kot ya kata kathong kumnu doktor sut nga phila ban pensyai hakanu kurukom ka don em kata ka kajing kenmen bala ban penbiang lut ya ka vaksin na kabenta ka population jong India kan hoi mentangi ngi ya kata ki ni Covishield deu balachna atau Serum Institute mo ma hakjing ya collaborate waga Oxford University te menta ki menangta sodon soweu so ko vaksin se kat kum banga I menta ba kajing pemi jong Covishield em kidang pang kajing pemi jong ki tau ko vaksin tanga I kham duna ban yo Covishield te nga kermen scam ba nga kan salong sufficient hi yangi borok ka ri India kan sa hi kajing kermen jangi kita te nomor bang baling akali kumta nomor kani jing ajo ka first dose ba ka second dose mo te long kumo pila ong prapu sausngi na ka first dose second dose taba shubu lada ka supply kam la ban kot ban penbiang lut kita ki bala don kam ka por ka second dose te hatu kan don em kanu ka mo ka deficiency lani kanu ka jingduna mo pi ong mane ka efficacy mo jong ka first dose ba second dose 84 days te lada shubu kumnu ka duna ka production nani amla man penbiang ka supply te kan don em ka jing ta lada kibri la de ban yo ka second dose kim yo la penjalan susu ya kata ka jing yo hoi kumbo ong ipi mene uneu vaksin uneu dang thamai dang ka study ka jang pulei u dang ya khamat ta let's say yo ba dang jerong dang kham pha shu ta hadu mentang imla ban kein ban pensai kata namar ba dang ya khmat dang dili kat tu kan por kam don ka jing kata kan dili slim hata kan sang kam don kan ka jing per te adu bentahi ka supply jungi ka biang te mong pat don kata ka problem kan kum ha district jongi em ngila bu spare ba uneu la wan ko first dose ude ban yo second dose ngila bu spare pa ha district jongi tengam tip saki be paki ka sawi ru trai ki ele kumju hi ba ki la ready lepa na ndir ban miss ya ka second dose te ha ka bay dei ba ka second dose kini ki beliau ba yo la register ka first dose ki dang non ka man register biang yang second dose ne ka ke pila don hi ka jing pen bet ba ban kontak gitu ki ba de ban yo second dose Pengu ko ba kuman siya bang sedang ya gitu ki healthcare worker ni ki frontline worker kamot ngilong bet spot registration one hang tu ni si verify ya ki ID jong ki ngila ay ka vaksin ti hadi bang sedang ki khat first name sejrong ti kamot kala adon ka tu ka ba ki haban register shwa ki sabuk ya gitu ki slot ha ki win apps kum ki ti kamot ki ha register lupa Henry menta ngi babok kham ta mangi hanong kendong li ka ba ya ki bru jong ni kan bakin ma kembiang ke internet kembiang kalat kembiang kan kata itu bikin register ya ladi timenta ngi ha district ngila ai kala long open kamut ki bakhat pras nem jong kala ban one bed ha ka tu kapor mendan kamar register lupa ki wan ratang ki ID jong ki balong kum ki IP ki Aadhaar ki pan card ki jong ki ti kala ban register ha ka tu ka sngi bangin ai ru ka vaksin ha ka tu ka sngi ti bat kum ju hiru ya ka second dose ne ka tika ka ba aru kila ban ai ban one bed ha ka sngi ka balade lada ki kwa bakin kontak ya gitu ru kila Barkum ju nakal yang jongi ring tingi ya kan mau ma bangila ay menta hadu hapo snong hitau te kamot ki NM jongi ki asa jongi kilapan kan mau yaki kila don lupa da ka dulis ka banga si ban pa prepare ki bakan lupa ka dulis ya kino ki balade ban aya ka tiga ka baar te kamot kila don prepare lupa ya tu te kila tip ba mano balade ban aya ka tiga ka baar ama bon ki beri ki balak no baro ting balade ka por
Ingin ngelak prepare ka julis haman ki session site jungi mano bala di ban aya ka tika ka baat. Tik mut kim don kam show ban register, kim don kam show ban book kita ki slot ndai ki di ban one bed, mut kim yo bet ya ketika ka baat. Mala si mo haba ham ai artili don ki briu ya ka baning kong ru. Yo don ki balet da ka jing sngo da ka jing artatin ba da ka jing juan. Wat ha ka jing long jong briu ki don ki jibal la si bakla jing mut. Kin ong ani ngala net sim ya ka tuk baning kong la si ka ba ar ngam kwa le sim shu. Don. Te ngam te phi ya kendu la si doktor ki ba kum kita. Tika ika jing pensyai jong phi ya ki ba kum kita la si ki ba artatin man net sim pat saya ka second dose. La ki le kum ta ki eki jing du jing mentoy bat phila man pensyai khen dia kata. Ti ngidon hi ka jing sem ka jong ngilap hi badon ki tu ki bayo ka first dose. Ti ki yo ki tu ki jing shit te ngidon ki bayo ka thamet ki badas ngok tha ba ta kamet. Ti ki si ong yang ani ngam pre suban ai. Ti ngong kam ladap him ai ka basin ka ba ar kamot pidu no ya ta ka jing yada ka nya kamet ka jong phi mo nambah don kam la kom no banyo be ados ba kan yo ya ta ka jing yada kamet ka jong phi. Ti ngi pen su tho yaki tinggal orang bagi tu gejing shit gejing iu katang asing dah sini pelajar, pisudi tang doai prostamol kami orang kamut kelajam, tu boleh pun kuslai kita. Kayak ikan bakongsan kalau bakan ya daya pi, nah kan gejing pang kabasar kai. Kita iba malu malang, kamu tu don kata gejing man penjenjar mau ya pi, hendai ladap him ai, ladap ai si dos, tu boleh penlek no ban ai ya ketika kebaar. Ladap hi ai baru ados kamut kelaya daya pi, bakai yang kesem kejong pi rukum jo. Tebun kiba lad kadin kap tu kan por. Kila kelet no hi gitu kiji ya gitu kijing kisah ni kisah efek mah bagi ong bagi yo tiki lawan ai Doktor sutengah bengi I ya kan ka mo ya jing artatien ya ka hesitancy lani even reluctancy ke jing mom kwa man ai om dei tang ha ka jala jong ni kiri jo ka perthai ki bala shai ro ka e ka daw le si ka pa penong e kata kat kum ke jing yo I jonga cha jengi cha west kazil Nanti tak sebut kecil, jadi cumi kira berokowe, bah ke kadau penengkong du bagi beriu kiting bagi ya kata ke kiting ke dangmut bagi dawai penduk khun kan, injik penduk khun, kata ke number 1, ta ke number arpat ke dia bah, kidon gitu ki baong kumbaong doktor dia, kidon ki side effect kan belum malah, ki bak tamet, ketapat, ki harga cakap bagi cubu mentah ke sengi ai, tagi melesai ki tamet ketapat, tagi melak cuma literally aja dah. Dikata ruk kawin kan kebaat kebalai pat ki don gini ki fake news mah kini ki kubor ham saya bawan nang nang te ki penting ki kumta batun uta ucip su kita pis ngeu hi kita se media ke kiting ki kata kebalai mah kabasau pat ki don gitu ki ba ong ba ani habangi dang syait dang klain te beleng don kami kita vaksin mah beleng don kami kata ngim don kamri kata te kini gede ki ki dau ki ba pen Ibriu ban arketin ban sim ni vaksin ni. Ba kham tam le chanong kandong de ki sngo kumbang ni shong hai snong la I jong ngim don su kanu ka jing kan do bat ki we te kum nu ngen yo kata de ka jing kli ke jong ki hendai menta ko mang ra syam hi kan hamai ra blok jing ha do ki jaka ki ba jingai ron de kamot ki la yo positif ki te menta ki la sedang pen ban ya song so hendai men shwa ki ong bai kum ta ngi shong bai bro si snong ngim ju kan do ya no na ingin yo to khnyang hendai ngong ngai ki phiwan yo na em samai rang pilet na em sar Pidan ki khun population ni chatai te kata kan ka don ka chance mo te wat khan singan kenya kini ki baro te menta bang la stang hi ban yo ki so hero ki nong kandong te ki la kham ya song tho khan dia te to khubli shibon doctor te ki jingon pensha jong phin hang lengma kan ka ran san chapang kan ka jing ai kan ka tika ban yele persha ya uni u khnyang jing pang covid khat khandai but ho ki jing kli ki ba dang bun ki pat ba la si ki dang kli ki don shibun ki jing bom shai Bat ngi sutu ru bagadang dai ka batmai wat la nakaliang jong ki doktor bat ka tenat ka kot ka khia ru ki pat la ban ai kita ki conclusive answers mo nomor ba dang dai hi kapor badang develop ya kan wat kan ka vaccine ru kadang long ka batmai bat kumta ndai ngi yo I naka field work ka bak phi la batai ba ka yo I ya kata ka jing trekam jong ka vaccine bat ya ka jing yada ya kita ki briu ki bala shim ya ka vaccine Tile se ki jing artatien ki babon ki ba haki pat ba ki badang don ni ka jing artatien nang ni sakmat ngin nang yo su ya ki jing pensyai bat mdai tangi ka jing pensyai ka bang isu antat ndai ka perthai start menta ka kwa iki datas ka kwa iki ki jing pensyai ki ba don bat ka sabut mdai ban su ong ham saya ngi ho ngi ong ki bri ot ngai ki khobor ham saya
Hendak ki beliau mentar ki la start kin ong nakaliang jo ketnat ka koi ka khia ru aingi ki facts aingi ki data ki badan ka sabut bakan ni kamta ka trei kumta bat ka pen hunde ki beliau hendai lam kumta ki beliau ki bala shong ki jakasor ki bala start pinum la ban ada pimla ban ai ke jubab ka badai biang long kawan ra ya kan ka jing artatien kan te sho bangin pinkut ya kan ka program na singa kerpat i Dr. Hadia ba Dr. Sutnga ka kubor ka bakin ai khindiat ki pat ba jong ki pepet ni program ti ka khubor ka banga kwa ban ai hang ni ka menta ka long banga kwa ban kentu ya ki paj ba baro bakin wan sakhmat ban ai ka ni ketika namar ka ni ketika karitang kalat ka bangila ban yada lani bangi nyade persa yang ni u khlam jengpang ti ko bangi suthu hi bangi baro hi ngi kwa hi ban yo bang ya ta ka por bangin imsuk bangin im laj luoj ti ka tai baro ngi ang not bangi khmil entimo ti ngakerpat iki ka beningkong bakin wan sakhmat ban ai ka ni ketika kham don kinu gijing atatin balada ki don kinu kum kita ki jing sngo khonyo men sim ni ki jing atatin ru ki kloi ban wan sakhmat ban kali na ki batip mdei ban shungit biet ya kinu ki kumbor ki bakiyo sngo nang ni nang tai ban ngas kwa ban ai ka wi ka example ka banga mne ngala mot ban ong ba ka wi ka snong sok ma ka ban hapok mai rang blong te ka jing kit khia jong kata ka snong ha ka wi ka sngi ki yo kes kum ba pratli te ki la phone yanga ki la don ka jing ya kulmar ba jing pratli senyo mo kata ka snong ko la kham jangai ba te hande ka jing kit kli jong sadar ba kum juru jong ki snong hi baro ko we ki bateri kam snong ni next ding ale kata ka snong ki ami pat ba baro ki kwa ban ai kata ka jing pensai tinge ai ka awareness yuki ki don kata ka jing stutho dala jong nadu khlung khana ki la yami lut kirang ba baro adu ki long pa ki bam juk khami ki awareness program ki la mi ban wan sakhmat bat kelas ngap bat kila kerpat ki ong bangi kwa ban tes dala dihi ngi kham ong khampat ong ki bantes nde dala dihi ki sim ya kata ka jing kit kli ba ngi don kam bantes ya baro sisnong ki ong te kat no ngala su komen ngo ngani ngada su komen ya ka jing sung tho ya ka jing don kam bantes bar kum ju hiru piawan si sakhmat te ngila arin sa kata ka tes ki baro sisnong te haru ars ngi simpor makala khambo na ars pa tam hang tu ki sisnong te isodar yo ngani dokter ngi kwa hi ban ya tes baro khnang bangnya so sngan te ki don ki jing ki bangi dang yo hi ki positif kum bakhat nyong hadin bangi tes baro te henry long ka jingkit khia jong ki te haba kita prangut baning kong bayo armut ki lalong ki la khamjur ba henry ha ka por ka babiang ngila yo ban shift ne iki samairang ngila yo ban ai ka jing sumar te baro hi kita mdon kanu ka jing jaga sosi bakin sitom jur hadu bangin hapha sa shalong lani bakin sitom jur bangin hab don kam ICU lani bakin don kanu ka jing jaga sosi te baro hi kita ki bang yo positif hadin ru ki sat ki khlan bar ka wi ka phla kalau marta ko yeng don kita ki kimi pa ki baladap ai ketika ngite siki kilong negatif ti hang ta kanang penslur su iki pat ba hak ta kasnong ti dang nak dapte siki baro ti kamut ha ka wai kesngipan kitu baro ki negatif ki yawan ban ai se ketika ti hak tu kasnong ayo ko coverage ru khandai phuai persen tengah ko ban ai kani kalong ka example te bala dangi simet ngi sim ya kejingkit kli ban wan sakhamat bangin nyetes bar bagin ai kani tika ti kamut ngila kan manrat tingkhong lan ngila kan banyak daya kani ka khlam henry dada ngidang su ngim long dala di tingim sut nyau lani ngi su ong bakalong ka kamkai ti kamut ngi sem jing eken ti sa sisir nga kerpa di fi paj ba ngo ba wan sakhmat banyak ay kani tika bat kum ju hiru lada don kinu ki dak kishin ki ba pen i ha kamet ka jong phi ba kidla ban don uni khnyang jing pang bat long ki ba kloi ban wan sakhmat namar bangil hapo ba phi wan sak kloi kamut ngila ban ay ka jung sumar ka ba biang khnang ba phin laj ban don kinu ki jing jur mo ki ban permi ki complication ni ki jing ma ti tang kata ko wi ngang kerpat ki pat ba baro ba kenya sim ka jing kri simet ba ga dei ka kamram jong simet bangan yada yala di ba kum ju ya ka jing ka sem ba ya kari ka jelahi jong baro ko wi ko bli sibon doktor Hadia nanti dokter Sutuna to nagaling jonga nga kwa ban kentu ya phi kinong sngap ya kani ko borom ta sngi ba phin sngo ba ban wan khmat ban sim yo ni vaksin khnang ba ngin lai na kanu ka jing sngo si la shail chi sngi te kumba ong mane la da adu prapeu person ki nong chong jong me khala jong state jongi ki sim yo ni vaksin ta ngila develop kata ka hard immunity ta ngi ka jing suffering jong ne o khnyang ro kala suki kala ngila ban rat dang khong sisindon yo ne khnyang ban te la kam yo ne khnyang tengah kerpat ipi we ba sngo ba ban sim yo neu tika klem ar kentien wan be khmat ki yak tu ki ba la long eligible ki la long ban sim sngo ba wan sim ngani ka kabu ban sim yo neu tika
nga I ba menta ga ha distrik jongi mde dang distrik jongi ngala ngai trai keleng ki hospital sorkar menta pi hospital mdon nong pangshu bawan namar ba kiteng kim don chu banwan la dagi stom melumala dagi pang melumala kim nur chu banwan hospital nga kerpat je pi ba ada don gno gi jing stom melumala ro sngo ba wan one hospital kin tes pi ngin lap pi ha ka por biang menta bun ki brio ba yap hapo state jungi em ki one hospital anda la poi ka last stage ka ba ki doktor kimla le issue namar bala kala long last stage te pide ban wan khmat tang pa sngo jing pang ke sngo one test ila de la dagi doktor ki lap pi ha ka por biang ta ki dang la ban suma ka jing lut ru kadang duna onda pila poi ha last stage poi hospital ka jing stom ru dang jor nang ta pila ha poi pa ICU pila tip hi ka jing thia ICU ko long ba remba khamtam na lech private hospital te kadang man lech na gini baro la don gino gidak sintang melumala sngo ba one hospital nighting namar hospital ru ngila don ki separate ki bethia inong pang la legajong ki bethia ki normal patient la jong ta phimde ban teng ngimde ban penthi lang ba gitu ginong pang bro haju ngila don ka legajong ka kamra ban penthia ta phimde ban teng wan be khmat la don kono dak sin melumala wan be khmat thanang ba ngin lap ha ka por ba biang ta tangkum ta kuble sibon pi ke kuble sibon sa sisin ni Dr. Hadia ba Dr. Sutnga nangam ta jingon pensai jong pi yakane ka program Aitika banget scam ki parlok ki bapet yakane ka program ikla nang yo ke jing shai bat kin la ban shim yakarai ba shimet ha ka ba yadai ban jet ban shim yakane ka tika ban yada na u covid khat khandai te hadu bangini sham biang sa sisin pan ngai kuble pi baro